Ka Good News TV Jenseng Samla KGP Sinat Sapngi ka ai khublaya phi ha kerteng ka bathyang tam ka jong try jingi Jesus Christ. Kane ka dega sngi ka bakirpang ha ka bangi rakhe ya ka sngi Easter Sunday bat kumta ha ka ne ka sngi ngin wanlam shaphi ya ka program ka bia day ba ka ne ka sngi. Kasngi Easter Sunday kadega sngi ka bangi kan mau ya ka jingmi pat ka jong Jesus Christ kadega sngi ka bau Jesus hi la jam na thiau ya ka jingyap ba ka jingtap bat mentau em bat namar bau em ngidan ka jingkermen te kumta ha ka ne ka por ngida da ka jingmen be dan ringkat bat ngi I Reverend P hinyauta iban sa mi ka khubor Easter Sunday ha padang ka jingi berhashwa bangi nyo sngaw ya ka khubor bai pastor aya padang ka jingi ngin sngaw sya ka wei ka jong ka bakirpang ban ai da idami yaman halang sun ublay ang kurkuwi pi. Yau mau bakang lara Ski balai Jisu umipa Lede pin ngoya ka ei blaja uji sulami pa shisha Jing shi tong ba u la sha Yagi pop jong i u la ba Nong job umi na ka jing tep dong la weng no baro jing ko Ya jing ya Jisu la jo Ya ki bor berthei bat po Ya ngala pelalu Ya karam jong ngala she bangun tangan wai kan ya ro namar bau Sus pa jong ka urthei Banya sa namar jong pi ba jong a banyo shong ba tu hang ta Ya jing ya Jisu la jo Ya ki bor urthei karam jong ala she bangun tangan wai kan ya ro namar bau jingkermen ya ki barem kawan ban pa jingi pat jong Chris jing jopakra Ya jing ya Jisu la jo Ya ki bor berthei bat po Ya ngalap pelalu Ya karam jong ala she bangun tangan wai kan ya ro namar bau bangun tangan wai kan ya ro namar bau bangun tangan wai kan ya ro namar bau
ngai ngu e ublei kene ka por bangi yo kene ka lat ka kabu lang bagai jing sang samla jong ka KGP snot sep ngi baka ai bantai ngabangan keren hagan ka si ka bakerpang kasngi ista kasngi jong ka jing mi pat ka jong tribe onong penim jong Jesus Christ mesim ngene ka kabu ban ai kublei yepi baro ki para bangit bat ro ya ki loki jor ki balaban sngap ya kene ka good news channel ka bajuan man ka janmit ha ki tibi ke jongi ka jingi simenta jong phi kanong ka jingker khu ye phi pa phi la ban yes ngeu ya ka jing se sha jong ne ka tin ka jong blai aswa bangen poi se ka benta jong ka jing kren ya ka ne ka benta kabala sene anga tong ile phai so blai ki jing duai ine duai ngi aingo ya mau blai pa jing ba hap neng utan rai jong ki jing isnai baro ubala kar khu e yela ka jong ka balang ka jong ma bagla roi kelasan kumni kum kalong menta ngi aingo atrai kandat ba malong blai utrai no pen im badu nong suspa ojongi ubala wan cheng ni ka perthai ban sha sitom ban sha jenjar ban sha e ka jing yap hoj ro ban job ye ka bod jo ka jing yap ka pop hi trai kan dat ngai ngo yama hagan ka por bamala penyeng lo jong sakri barit jong ma ban fly ka tin ka jong ma ban kren ye kan ka si ka bakar pang ka si star ka sngi jong ka jing mi pat ka jong ma naga jing tep ko trai ba isnei ban yarap yelo jong sakri barit ujong ma ubalong tang ka tendong ka jong ma ba men pencet bo do men sim ba khoi ka bor jong ma ba ki kentin baro ki ban sawa ka ni kapor kin long ki jing bam ki ba dai men sim yang ilang baro ki bias ngau bat ki ba tiang ya ka diang ni ki jing duai ki bru sakri jong ma na mga duai da ka jinget ka karteng ka ba im ka ba don bor ka jong try no pen im jing Jesus Christ u ba long jo ni men tas di ka ba bam bam ju kudro amen kini ka long ka sngi ka ba krautam ka sngi star haga history jong ka jinget Kristan haga balang namaru Jesus Christ ula job ya ka bor ka jing yap bad balapan scam ya baro ki banget hao kini i ya ka jing im ka bapam jukot kadai ru ka sngi baki apostol ki ai kerteng ka sngi utrai ka balong ka sngi ka baneng kong jong ka tiyo bad ya kani ngilaban sem ha ga gospel Matias kanong ka arfu praga khot iwe du sipo Marcos khandri iwe du hadu lai Lucas arfu sa iwe du khat ar Yohanes arfu sipo daga jing mi padu Jesus Christ naga jing yap ka pensi cha hakibre baro bau Jesus Christ ulong ukhonu blai unong panim jong ka perthai rom iwe sao namar ka jing mi pat jo ngidon ka jing kermen jaga jing im ka bapam jukot uji suwong ngalong kata ka jing mi pat bagata ka jing im utaw banget hanga law layap un yo im badu briu baro uba im badu banget hanga unom yapno lano ru susu utrai bo no penim jingi Jesus Christ wong namar ba ngaim phiru phin yo im habang ikran sa pang kajing mi pat kajong tribe ono penim jingi Jesus Christ kalong de sisa kajing ja ka ba phla ba kajing ja ka ba sisa wat ka jing pensisa ya ka jing mi pat ka jong try jing yu Jesus Christ ni sem habang ipuli ka tin ka jong blay ka banang kong u Jisu ula
mi pau nong kong haga Mary ka nong Magdala bade ka ning ilaban shem haga gospel yonis arpo khat san hadu khat pram bade bangi puleru ka tin ke jong bleng in shem bau Jisu la mi pau hakikan thai bade ka tang in shem gospel Marcos ka nong iwe country iwe du lai kabalairu Jisu ula pau hau Petrus Lukas arpo sao lai hedu sao open pauro haki arngot kinong bod jong u kat baki dangle sakatagalinti sa Emmaus Lukas arpo sao kan reo ujisu la mi pat laniu la mi pauro haki khatwengot kisendan jong u Lukas arpu sao dekat lai pulai kajing pen pau u Yesus Kristus hau Thomas u sendan u baartin ya kajing mi pat jong u ha ka kamera ka bahaneng ya kani ngilaban sem gospel yonis arpu sand arpulai u Yesus lapan pau yaladi ha kisendan harut kaduriau Tiberias Yohanes arpuway iway u Jisu ulapan pauro syusyo hakikat way ngot kesendan haulom Matias haulom hakalilaya Matias arpulai katway lai yau Jisu balamipat dagi sans pa tam ki parabangit katang ilaban sem haki korin ka banengkong long ka bakat san ka dekot ka banreo bat ujisu lami pauro haki katway ngot kisendan hakapor baon sa kiuno syabneng ha Betania Lukas arpo saulay pendeusan puway ki para banget bi bat kilok ki jor kini kilong ki jing sicha ki bapen pau bo trai bo no pen im jing u Jesus Christ ula mi pat naga jing tep daka bo pen pau di hala ki jong ki sendan bade ki briu ki babot ya u ki tu ki sngi ki por ki budang don hagan ka percay but Apostol Paul le Ukraine sapang kajing mi pat kajong tra Jesu ong kumni ndai la dai ya ukris shem la pen mi pat te kumta kajing lap jong I kalong kabalen bat kajing jong phiru kabalen ya kaning laban shem ki korin kaban kong khot kalnong bakat san khot ka bakat sao kini ki kentin ke jong Apostol Paul ki Ukraine da kajing sngomen sim ya ki para banget ki badon hakorin namarus ngotu sai ba kajing lap jo nakabantau Jesus Christ kalong baule sem daladihi ulamat hiladehi ya kajing mi pat kajong tribe unong pen im jangi u Jesus Christ ki para banget bi habang perkhat ya kan kaktin kajong blai ba di kajing sisa jong kan kaktin kajong blai ni sem ba utrai bo unok pen im jangi Jesus Christ ulami pat dan ni ula job no ya ka bod jong ka jing yap bat ka pop hi ki para banget bi ngan sange hangto ka jing dei bat ka khobor ka jing dei bat ka jing lamprang jonga ya ka jing mi pat ka jong tribe unok pen im jangi Jesus Christ ndai ka khobor ka banga kwa banya slok ha ka ni ka por nagaktin ka jong blai ka jing dei bat kanikasi ka bagarpang kalong na ka gospel ka jong Marcos kalnong ka baar pundiw ka khot ka banengkong hado ka bapra nganong pule ka ni kabantan ka nikaktin ka jong blay hindray nga so thu sai ba ki babon ki pule ka ni kabanta bat nga kwa banong ba kanikaktin ka jong blay ka ba nga kwa ban bo kom ka jeslok ha ni ka por kalong syapang ka jingra ke ista ka banengkong dakilong kami ki para banget bi jabang ipuli kan ka kutin ka jong blay
ngi ya kita ki longkmi ki bala lej shaulom jing tep bat ya kani ka jing batai sapang ka jing lej jong kini ki longkmi ngilaban iru ha baro sautli ki gospel bala keren baki longkmi ki dei makin kong ki bala lej shaulom jing tep ban pelong ka jing rakhi lani ka jing le ai na ka banta utrai bo na pen em jing Jesus Christ ubala klat no nakan ka perthailan ni ubala tep no yu ha ka jing tep namar habang ipuli ka tin ka jong blai ngi so thu sai ba ha ka por bo utrai Jesu la klat no bala penhiar no na ka ding pna kalalong da si sa kasngi ha ka ban sapoi no ka sabatan kalong kasngi jong ka jing pen kre ka sabatan kumta kilale karki bat kilale ban bu yu utrai jong Jesus ka saulom jing tep bat kim sim yo lat ban lei ya kamet ka basa ka jong trai Jesu namar kata habang ipuli ka nagaktin ka jong blay ngi syamba ngi i kin ki laingot ki long kmi ha ka nagaktin ka jong blay laong kumni ondalala ka sabaton te ka Mary ka kmi Jacob bat ka Salome ka Mary ka nong Magdala bat ka Mary ka kmi Jacob bat ka Salome kila thit digi jing ubi bakin yo wan ban pensle yo bat kijing batai kan kaktin kejong blai laong bakin ki laingot kila le chaulom jing tep bat kumang laong ka basdang ba ki barot ki gospel ni semba ki kenthei kila le chaulom jing tep ndei tang ki laingot ndei laong ki babon ki kenthei kila le chaulom jing tep bada bangi pule yakini ki southly ki gospel ngin semba ya ka jinglet jong ki dang step uyone suong dang susai berngot kamut dang dom kita let saulom jingtep bat filaban muddor ki para bangi bi ya ka men sem jong ka jing ai tilot jong ki long kmi jong ka to por nakamantau tribe ono pen em jing Jesus Christ katno bakila pangnot kila e hadu kata-kata Jesu namar bakim yo ban kelan musla ya kamet ka jong trai Jesu ong kani kaktinu jublai long ba kini kilaya thit ikijing ubi kilaya thit ikijing ubi ban persle ya kamet ka basa ka jong trai Jesu haulom jingtep bat kila lej dang step herngap lane dang dum kumbaong ujones habang abundur ya ka jinglej jong kini kilong kemi ngamlaban modor ya kajing slur jongki kabanung kong kalong kapor kabadang dom kumno kilaban lej syau taulum jing tep bat abang aperkhat ru khamtam ya kajing sutrim jong kita ki nong pahara kita ki sipai rom ki bapahara ya kata lom jing tep kabalabu ya utrai jing Jesus Christ kidai ki brew ki barunar kidai ki brew ki balal pen ki baleben utrai Jesu bat mentah kini kilong kami kidai ban yakendu yakini kinong yakini ki sipai ki berunar hendai klaim da perkhat kita ke baro laong bakini kila thit ki jing obi ban le chaulom jing tep ban penkelan masala yakamet ka basa ka jong trai bat unong penim jongi uji Jesus Christ ki para bangit bi kat bagi dengan ejat halanti kumta kila don panban ka jing so kuslai ka jing im jongki kila perkhat kuslai bagata ka jing perkhat kuslai jongki kila keren perlok hi sapang kata galom jing tep kia keli udonu tau mau khang jong ka jing tep bat kia keli wei uban pentelun no wei uban pentelun no yau mau yangi na ka jing khang ka jing tep kini galong ka jing keli ka baki kili ya keli ha kini ka por kili so kuslai namar tau mau ubala khang bala pendai bha hau kata ka thli jing tep bala bu ya kamet ka basa ka jong trai jong Jesus Christ ulong mau ba he mau ba krau kimla ban pentelun da ka bor jong ki kum ki kenthai namar kata kili keren so si para makihi mano u ban pentelun yu ni mau ki para bangit bi jabangi perkhat yau ni mau bakrau umau belong ka jing ga bakrau ya kini ki kenthai kapan kan mau ya nga khamtam ha banga perkhat nga pule kini ka tin ka jong blai long
long bakal don kawai ka long kami kabadon na kanikaktin ka jong blay ya ka bangilaban siya mga gospel Lucas kalnong kabanyaw dukhat ka bakadway dukanyaw hangni lakren sapang kawai ka long kami bal kata ka long kami kaday na katagas nong 9 long bagani ka long kami kanikariw katay kaladon ka jing sausi ka bakraw namar bakal day banduno yaw kun batang marway jong ka kaladai banduno lesen gajing sitam bagajing pang jong ulajap no bat utara jong Jesus ulalej ban poi sa gani gajaka uli iyo tau paj ba uyayam yaw tau paj ba uyayam uya ba ya ka krong balabu ya ka basa jong tau kena samla u balayap barli khamtam ya ka tagalong kami ong kanikaktin ka jong blay ulay khamtam ya kanikakong kami bagayam utray bo no panim jeng yu Jesus ulas ngeu sendai ya kau daong woto wat yam kum tau lakta ya kata kakrong badulaong ku samla ngaong hame tuyeng teuta ubalayap ulakshi Teu tau balayap ulak sisong, bad utau las dang ban keren. Teu try bo nong panim jeng Jesus Christ ondaw li yonu samla baula song bad ulak keren ula aino yau hagakti jong kakmi kajong. Kawai par kabentan na kanikaktin kajong blay kabangilaban sem na kanika gospel kajong uyonis kalnong kaba khatway kadakhat kaba laipu prado sau pusau badagani kabanta habang ipuli ka long ba layathu sapang kaway kajing sausi kabakraw kabalangat haki angot kilong kami bagata kalong ya ka Martha bat ka Mary kiniru kiladap da kajing sausi bagajing kuslay namar kajing yapno upara jongki Lazarus. Hawa tribe on panim jeng Jesus Christ ulapoy hagat gajaka. Habu latip ya kajing flat no jong Lazarus ujistur ulalej sakasnong jongki loong kini kilong kami kani ka Martha kalaong yau try jeng Jesus Christ kadaong ko try lada meladon hangni upara jonga dalayap kata kalong kajing keren kajong kani kalong kami how tribe onop nim jong Jesus Christ ko try lada meladon hangni upara jonga dalayap utra jong Jesus Christ on dawli ya kajing sausi jong kini ki arngot si para ya ka Mary ba ya ka Martha ba ka Mary kay ka belaja long bo utra jong Jesus Christ hakum kata kapor la kelipan banwong hangno pilay bu yo wadon daw la keli kata kejing keli loong ba layalam yo tribe ono pen im jeng Jesus Christ shaw taw lum jeng tap hakabalabu ikabasa jong kamet ke jong Lazarus ong kanikaktin ke jong blay lawan sakata ka jing tap te kalalong ka krem bat yaw mau khang labu haka labu yaw mau khang utray bo no panim jeng Jesus Christ kum kita kapor wong to khalino yaw to mau khang to khalino yaw to mau khang ndai ka Martha hakum kata kapor kalong ko try kata ula yutong nabakani kalong kabasausngi ujisu andaw liya sngew kajing kren jokan ni ka Martha ulapan paiktin ya kau loong ngam sem laong apa balada pan ngej pani ya ka buram ka jong blay ano kumta kilaya khali no yaw taw mau khang onda bala khali taw mau khang utray bo unok panim jeng Jesus Christ ulakmit ya kajing ikmat berluang ko pa ngangu yame bamejus ngeu yanga ngate ngatip
bames ngeu yanga halagas ngi hendai ngala keren nagabentau neu pajba ubayeng baral saudong bakini ngej balapha mame yanga te onda habulal dep ban keren dep ban duai yekini kintin lo ula pertapat ya ula saros dong kula saros tomino bat uta ubalayap ulamino ki para bangit bi habangi perkhat ya kejing sisakan kaktin kejong blai utrai bono penim jongi Jesus ubalami pat nagajing tep ubala job ya kejing yap ka pop hi aingu yo blai haba utrai Jesu dang don ya kan ka perthai ula pen pawi ni ki kamba kampla ki balong ki mau khang ya ka to ka long kmi ka to ka kon thai ka bala duno yalo khon senrang bamarwe jongka hendai habau Jesu lawan hagaying jongka ulapan pau ki kamba kampala bat ulapan im yau balayap ula saros ubaladon sausi hau lom jingtep habau Jesu uladon hangta ula khmit elo ki hikmat salo jongpa ukparu ulapan pau ka kam ka bapla hapdeng tau pajba babun udah pertawi ongkol la saros tada mino nagatuka jaka ki para bangit bi ngakwa ban ong kani kopor ke kabau blay ubangi maningi sakri unumla ban pentelun dikini ki mau khang jong jing im jongi ngidon cibon ki mau khang ngidon cibon ki jing jenjar ki jing sausi ki jing kuslai ki baban khia ya ki jing im ki jongi ki baman lagasngi habang im akan gaslai jong ka khendau ngimla ban laj ne ki jing ne ki jing jenjar ne ki jing kuslai hagan ka perthai hendai aingu yau tribe no pen im jongi Jesus ubala ban pentelun no ikin ki mau khang ki balong ke jing jenjar ke jing jungi namar kata ki para bangit bi jabangi rakhe khamtam ye ke ne ke ista kini ki long kimi kel keli we ban pentelun no inu mau nangi hende aingu yo blai bakum kata ke por ke bagi denge perkhat kuslai kumta kidangi kuslai yau tau mau khang bakrau bala set ya ka jing tep haka bala bu ika basa ka jong trai jong Jesus Christ laong ba kum kata kapor ujumai ubakrao ula khenyo la ne ula khi kata ka jaka ong gani ka tin ka jong blai naba wangelu trai ula la hiar na beneng bat haba ula wan ula pentelun no yau tau mau khang bat ula syong halor jung ya kani ngila ban sem ka gospel ke jung Matius kalnang ka bar hupra ka dukhat ka bar ki para bangit bi ja preng ki jing khuslai hapdang ki jing arta tin bakin yo ban le ei na ka banta ka met ka basa ka jung trai Jesu handai kum ka ta por ublei lembau angel ula pha yo jumai ban khi ka ta ka chaka bat la pentelun no yau tau mau bada bangi pule gani kaktin ke jong blai ke ka blaja kalong ba onda haba keli i bau tau mau la telun kilale sejan jo kata ka krem la ne kata ka thliu jing tep haga balabu ye ka basa ka jong tribe no penim jong Jesus Christ bada bangi pule gani kaktin blai le thu badin bakeli i bala pentelun yau mau kilale ban besut ha kata ka jing tep bat onda kila bersut ha kata ka jing tep kimi isu yo trai jung Jesus Christ kimi isu e ka met ka basa ka jung trai jung Jesus Christ hendai kili i yo we samla ong kan ka tin ka jung blai kili i pen ban ya usamla ubalong angel blai ubala syong syakakaman ubalakob yagi jankop bali bat ki bajensor badukum kata kapor kini ki longkmi ki don ki nong hake ni ki gospel ong ba kila mudur bagadi garngai
Bat kum ki breu kim la kham da shepting hakum ka takapor. Ong gani ka chin ka jong blai. Laong ba kila shepting ru. Handai unai angel ubal pau kumusamlau laong haki. Wat shepting pi wat yo Jisu uban Nasaret yo bala saknafna ulami ipat don hang ni. Hakmi kejaka hakaba kilayabu yau. Hakmi hakajaka hakabala yabu yau. Badakum katakpor omdei tangkata kajingkren kejong nu samla. Hendai ulah petha yakini kilong kmi wong. Hendai ki lej yatho hakisendan jo. Badau Petrus bau lej seswa jong pi sekali laya. Hangta pini yau kumbau laong hapi. Aingu yo blai balung ba kini kikentin ke ba uniu angel ubal pau pedang jongki ula betha iki lapan pej iki khmat jongki bat kumta kile mare da kajingkmen kile mare da kajingkmen bani thu ke baro ki belaja khamtam hau Petrus bat kita tibru bau tra jeng Jesus ula lejaswa syakata kejaka Galilea. Ki para bangit bi utra jeng Jesus ulami pat. Handai bangi pulih ni kaktin ke jong blengi syamba. Ki don cibun ki briu. Ki bomngit. Ya ka jing mi pat ka jong tribe ono pen im jeng Jesus. Bad bangi pulih ya ka jing sisana ka ni kaktin ke jong blengi syamba. Loong ba kita ki nong sensar. Lani kita ki Farisi ke Sadusi ki teman besan. Haba ki tip ya kata kajing penbena balami pat utrai jung Jesus. Loong ba kita ki nong sensar jung ki jiu. Ki lengdo ki teman besan bat ki wei ru kim don kata kajing ba utrai jung Jesus ulami pat. Bat kinong apara kibaap ya kata kajing tap hulum. Loong ba kini kilalek ban report. Hakini ki rangba lengdo. Hakini ki teman besan kini ki nong sensar. Ya ki jing sisa baro bau Jisu lami pat. Handai hukum kata kapor. Kila pelong pan ke jing selah. Kila pelong ke jing lang bani selah. Bani selah bani ong bau Jisu semla mipat. Kisele se kinong apara kile thu ke jing sisa baro. Hendai kini ki rangba lengdo. Lani kini ki teman besan kini ki nong sensar jiu. Kila pen sengap jari kinong apara kida ong pechani. Ya thu ki briu baro. Badi ki sendan ki balawan bantu ya kemet ke jong trai Jisu menmit hakapor bagi dang ya thia. Om day tangkata ko ki para bangipit ya ka jing syukur ya ka jing baman jo kini gibreo bakata galong ndai ta bagi ong ban ong kum ta peneng pai ba ndai kita penti kenaru ya kini ginong apara bagi deban keren kum ta bat kilapan kebum ya ki da ka baai kapisa sibon kenang bakin keren bani thu pai ba bau Jisu semlami pat. Kata kadai kakam kabakini kinong sensar. Jong kijiu kita man basan lani kita kirang bang lengdok kilale. Hendai ki para bangit bi kajing sisa ka don bau trai bau no penim jong Jesus ulami pat. Jisu ulami pat. Kumbau angel la penna ulami pat don chuang ni. Ladingin pulih hapdeng Lukas ngin sem lapan mena ulami pat. Balai ba piawat iyo ba im hapdeng kibaya kata galong kajing keren kajung angel ublay nagabenta kibawan sa taulum jing tep ki para bangit bi habang perkat bau tra jing Jesus ulami pat.
ki don da sisa ki jing sisa ki bakren na kaktin ka jong blay lani ngila banong ba ki long ki mi hab ki la lej ban pesot kata ka caka kimi isu eu Jesu kabambot ka jing tep kala thali mdon isu don mano Syuk kata kalum jing tap light tau angyal. Baca kini melaban lan di kajing sisa. Lada uji su semlami pat. Kajing keli kalong seai kamet kebesak jungu kalalek. Hatu kita kisipai roman kibala pahara baha ya kata kalum jing tap kimla bantip Sano balabu ya kamet kabasak ka jung try jung Yesus Kristus. Lasisa kini kinoi lam jiu. Kila keno bagi sendan ujisu kila wan bantu ya kamet ujisu naga jingtep. Kaniru kalong kabomla ban pediang. Kalong de sisa kabom sisa. Namar ya ka jingtep laker tawyar. Batla para ba dagi sipai Roman. Bat nalor lang taro kisendran kimla banwantu ya kemet kebesak kajung trai Jesu. Namar ba kiro kila ri yaladi kila pet yaladi mar bagi septing ya kinong sensar jong kijiu. Pada kening ilaban puli na Yohanes arpau khat khandai. Susu kinong elam jiu. Bat kisipai Roman kila ya wat kila ya pej bah ya kata kamet kebesak kajung trai jong Yesus Kristus. Hendrai kim sim kila persang kilat kelenti barok banong bau Jesu sem lebih pat. Bat kila persang lu banong ba kani kalong tangga jinglap jong kisendan ke jong trai Jesu. Bau trai bau nopen im jong Yesus Kristus ulami pat. Hendai ki para bangit bi kumangla kedau hagi bentak ki basyakmat kalong bau trai Jesu ulami pat ulapau halagi jong kisendan ulapau ki nongbot ki jong o bat kabenta ka weipat kabenta ka bau trai Jesu ulami pat kalong da sisa ka besisa namar balai bala sakhi om tang daki sakhi kene ka jing sisa tang daki sendan ke jong o hendai upol haka sithi jong siki korin kalnong ka ban kong ka korin ban kong ka dekhot ka ba kalnong bakhat san ka dekhot ka ba san uong bat balai i ya u dau kepas hadin kata daki khat wingot hadin kata lai i ya u daki sans patam ki para bangit daki sans pangut ki para bangit kelai i bau trai Jesu ulami pat bat ya kini la keren daki Kyrgyzstan ki badon na kata kapor namar kata kapor kumba arfusan snam hadin la upol la yalap bat kilaya plaba makiru kili i ya kata kabalajya yau trai bau nong pan im jeng Yesus Kristus kawai pat kajing sisa bau Jesu lami pat kalong ba haba bisar kamtam yakin nongbot kajong trai jeng Yesus Kristus baki por ki ba menkong habala kem yau trai Jesu habala pensitom yau trai Jesu kila dap da kajing septing kila dap da kajing kyu kajing im jong ki bat kila ya persang banri yaladi naki nong sensarum yokin penyap ya kiru kumju hendai hadin bau trai bau nok penim jeng Yesus Kristus lapi pat ong kaktin kajong belai baro kila kela da kumwe kila long ki briu ki batmai ki bam don so kajing septing bagaktin kajong belai kong bala pendap yaki da kajing kemen bat lapan kubor yaki da kabor kajong mensim bakoy haga gospel Yohanes long te habalala
ong yakani ula persat halor jongki bolong aki to pedang yau mensim bakhoi ki parabangai bi bakilo ki jor omdon thlij balaban batai ya ka jingkla ka jing im ki sendan ki jong tra jing Jesus Christ kham tam habala pendap igi daga bor ka jong mensim bakhoi ngisem da sisa ya ki sendan ki jong tra Jesu kilong kita gibreu kum ke bangila banong kini gisi ke pementa la pendap igi daga bor ke jong mesim bakhoj bakar revival ke bakrau kalakhi hapdeng jongki lele bangi kan mau khamtam habagi don kataka kamra ke bahaneng ha Jerusalem ong gaktin ke jong blai kilai aine daga wei ke jingmot ha ke jing tuai Kim don show kajing septing, kilai ne daga way kajing mot kajing duai. Ki para bangit bi nyango yo blai khamtam habangi pule kan kaktin kajong blai sapang kajing mi pat kajong tribe on nopenim jong Jesus Christ. Kalong ba kajing kala kalaja om tang ki khat wingot, om tang ki sanspa kajing kala kalajaro haki way pat kibriu. Apostol Paul ubalaya kendu yau tribe no penjim jong yu Jesus Christ hakalenti sa Damascus ulami pau trai Jesu apdeng jongki bat hakan ne kajing kendu hakan ne kajing sem hakan ne kajing pen pau kajong trai Jesu yau Paul hakalenti sa Damascus long ba Paul ulalong ujing thau batmai menbau dang long sol yang katarsas udon kajing temuban penduk jaj ya ke balang Kristen udon kajing temuban pensitam benyi ke Kristen ke badana Damaskus hendai bola ma da boleh sem bau jisu la penpau kata kalenti sa Damaskus ula long de si sau jing thau batmai unong pla unong elap ya kaktin ke jong blai unong seng ke balang hagan ka pertai ki para bangit bi ngisem daki million baki million ki Kristen kilatip ya ka jing mi pat u Jesu bad men sim bakho jong u ula pendap ya ka jing im jong ki ngitip bau Chris ula mi pat namaru im hapa gadonot bad ki men sim jongi namar kata ko ki para bangit kajing mi pat kajong try badu nok pen im jong Jesus Christ kalong de sisa kanong rim kabas kem bat kabasisa jong kajing jong yau try unong pen im jong Jesus Christ namar kata Jesus Christ balami pat uday kono blay bad uday blay uday tang mau nong penem yangi bad ka pertai bar kawai uday tang uni ubala kular hagabu o ngakmi ro ngangan long kat bad pi halagasni hadu ka babay no ka pertai uni tribe unong penem jangi Jesus ubala mi pat nakajing tap u im badu yai im hakadot no jongi kibangit namar kata hatokan ni kajing mi pat bad kajinget jongi kan susakut no kumni hakajing tip jongi lan hakajing hakisakun ro jong ka mensim ka jonga bad jongi baro hendai ngi deban kan mau habang isakhi ka jing mi pat ka jong tra Jesu u Jesu ha swabun kiu no shalo jong pa ula khot ya lo ka jong kisendran ula khot ki bangej baro udong ya lo ki jong kirungej udong tolej sakapertai baro batoy lap ka gospel haki benri baro
To da pelong sendran ki. Da penbaptis ki. Haka kerteng ke jonga. Ki para bangibid na magkata. Ka kubor istar haka ni kapor. Kalong bangin penskem. Ya ke jingge. Ka jonga ba jongi baro. How try ba nung penim jongi Jesus Christ. Da ka bangyay sakhi. Da ka bangyay ato. Ya ka gospel jonga jing penim. Saki beriu baro. To blain kerko. Lang baki ni kikintin. Kibalay slok kapadang kajing klat. Nakabenta kaburam ka jongo. Amen. Ini duay. Ngay ngo ya mau blay pa jongi bahapning. Namagan ka por ka bakodor Kaba malapha elo ka jong kaktin. Lumbau sakri borit jong me. Bagan ka kubor kan nyo. Ban pensngewi ke babon ke mensim ke bakodor ke badon saudong. Ya kan ka ri ka jongi. Ki bayo sengabat ki bas ngap ya ka. Isnay bakani ka kubor kan long ka jong pentamay bor. Yang ikum ki bangay. Bat bangit tip kamtam bau try jung Jesus Christ simlayap. Henday ulami pat. Udang yai im haduk mentah. Ukren hakajing im jonga. Uyaslah hakajing im jonga. Nama katanga duai ba mensobha banyarap. Man ay bor ya lo kajong ke bangit ke jong me. Bagin kmit tang seme ken pai tang seme. Ubalapun im. Ye ki beriu baro. Nakajing yap jangan nak percaya. Tiang ni kajing duai ke bersakti joma. Namanga duai ke kerteng ke badon bor ke jong try no pun im jeng Jesus bolong ujuk ni mentas ke bapam jekotro. Batu ke jing suk ke jong blay pa blay kon bau blay mensim koi ke bapalat ke jing sampang ke beri barok kan ri jajai yang ikum kirunget lem begitu barok ki badon akan kari keleng ke percaya satlak nado mentah bacot ke bapam bam jukut amen.